Ha ka por ba nga sdang ïa ka skim, haba nga phah ïa ki officer jong ngi, ïa ki EXCO ki jong ngi, kiba la trei shitom, nga ong ki leit sha ki shnong ban ïa peit hangno donkam ban thaw check dam, hangno donkam ban thaw ki nala bor um, hangno ba donkam ban thaw ïa ki jingkieng, hangno ba donkam ban pynker te, pyntek shuwa, ban pynker ïa ki pynthor ki jong phi kiba la twa ma. Kiba bun ki paidbah hangne ki ong, nga ïa tip hangne ïohsngew ki ong, u myntoi re, wan shu wan, shu wan thew, ym ju trei pat de. Man man ka por ban thew, man man ka snem ban thew, tangba ym ju ïoh ka kam. Ki don kiba ïathuh ïa nga ki ong, ngi lei ki ong. Ki nongrep na ki 15 tylli ki shnong na Mylliem constituency ha ka sngi ba ar jong ka taïew ki la ïoh jingïarap ryngkat ki jinghikai na ka tnat Soil and Water Conservation kaba la pynlong da ka Project Implementation Committee Umtong Syiem, Umjlieng bad Mylliem Rural Infrastructure Development Fund. Ha kane ka sngi u kongsan uba dei ruh u Myntri ka tnat Soil bad u MLA ka thaiñ u Bah Hamletson Dohling u la sam ruh da ka song pisa kaba mar 4,000 tyngka sha ki 464 ngut ki nongrep nalor ki kor synreit dawai. Kiba long ki association kiba la trei ryngkat ryngkat bad kane ka PIC ban pyntlun lang ïa kane ka project na ka liang jong ka Soil and Water Conservation. Ai khublei kyrpang ruh ïa kane ka dkhot jong ka PIC, dkhot jong ka Mylliem Them, kiba la trei ryngkat ryngkat bad ki department ha kiba urlong ban pynurlong kiba bun bah ki project ïa kaba na ka liang jong nga kum Minister jong ka Soil and Water Conservation nga lah ban wanrah hangne hapoh Mylliem. Te kane balei la thaw ïa kane ka PIC lane kata ka Project Implementation Committee jong kane ka Umtong Syiem? Kata ka long hadien ba nga la shimti kum u Minister ba dei ban peit ïa ka Soil and Water Conservation, nga la pyrshang ban pynïoh skim napoh ka Soil Department namar jong phi paidbah nongrep. Kum ki paidbah phi dei ban kynmaw, kum ki nongrep khamtam, ba ki skim hapoh ka sorkar ki long kiba bun bah. Kiba bun bah ki skim ki don hapoh sorkar. Hynrei ki skim ba ïa kim wan hi kumto sha ki shnong. Ki skim ba bun kim wan hi kumto sha ki shnong. Dei ban don u nongpeit, u nongbud dien, u nongtrei shitom ban pynïoh ïa ki skim namar jong phi ki paidbah. Wat nym ong ba kane ka skim, kane ka RIDF 26 ka don tang mynta. Mynshuwa ka don RIDF 20, 21, 22, ka don ka RIDF. Ka skim ba ka ai ka sorkar sha ki nongrep jong ngi ha kylleng kylleng. Hynrei ngim ju kham ïohi. Hynrei lyngba ka jingpyrshang jong nga kum MLA jong phi ban pynïoh ïa ka skim namar jong phi ki nongrep ban die. La dep ban pynïoh ma kane 6 klur bad mynta sa 4 klur ngi nang ïaid, ngi nang ïaid ban pynïoh ïa ki project namar ki jong phi nongrep ha kane ka thaiñ Mylliem hi baroh kawei. Te kane ka skim soil ngan ïathuh ïa phi, ym dei ba ïa ïoh tang hangne hapoh Mylliem mo. Mynta ka sngi ngi khot tang 15 tylli ki shnong namar dei ka skim ba la mang namar jong phi. Dei ki skim kiba la pynïoh na ka liang jong nga naduh na Thlem Mawbah ki ïoh. Hapoh Umlyngka kin sa ïoh, ha Nongmlong kin sa ïoh. Te hapoh Mylliem Lum ki ïoh, Mylliem Them ruh ki ïoh. Ha ka por ba nga sdang ïa ka skim, haba nga phah ïa ki officer jong ngi, ïa ki EXCO ki jong ngi, kiba la trei shitom, nga ong ki leit sha ki shnong ban ïa peit hangno donkam ban thaw check dam, hangno donkam ban thaw ki nala bor um, hangno ba donkam ban thaw ïa ki jingkieng, hangno ba donkam ban pynker te, pyntek shuwa, ban pynker ïa ki pynthor ki jong phi kiba la twa ma. Kiba bun ki paidbah hangne ki ong, nga ïa tip hangne ïohsngew ki ong, u myntoi re, wan shu wan, shu wan thew, ym ju trei pat de. Man man ka por ban thew, man man ka snem ban thew, tangba ym ju ïoh ka kam. Ki don kiba ïathuh ïa nga ki ong, ngi lei ki ong.